Arngur ki kertong NPP na ribhoy distrik mentakasngi kila pendep ya kajing tap kerteng na kabenta ke election syak yeng dorbar jong ka KHADC kabanlong haka arphuai tarik rempang. Kita arngur ki kertong NPP beradap tap kerteng mentakasngi ki kentop ya ubah arang kensai karbuki na umroi konstituensi baru ubah joblin stand na mau hati konstituensi. Kumarsyu pentip haduk menta ki kertong na ribhoy distrik bala pendep ya kajing tap kerteng kilong haduk kad arngut bakentop san na ka VPP san na ka Kongres bat ar na ka NPP. Ngas ngeu ya kaban penpau ya kadak kejing ngeu kabak rau yau belai. Ya kejing don ringkat kejong. Ya kene ketem kabangalong kum MDC Borokawe. Ngas ngeu tu badai lembaga kejing don ringkat kejong belai. Ya kabaula betin lenti yang ya kabaula yalam yang ya kini ki Henry utuli kisnem ha kejing long kejong kum MDC. Ngada sengau ban penpau ya kajing sengu ka bakrau leng ba kajing rukat ke jong bulai ni lala ya ka ban pendep ni lala ya ka bangin sna ya sibun ki an hapo la ka jong ka district council ki an ki bayadai kumno banang penklan shu ya ka riti ke dustur jongi ukun kasih khara hapo jong ka beri unyu trep i Borokawe tinggi iro hakane sitting MDC ngasngeu banong kane kadai kasin ka baar yang ia kabangan mi sia kabadan ia kaban panbiang ia kajing kersyanu paiba ngasngeu banong bauno uno upan didir uban mi uban ya kunbat lada de XMLA XMDC ngasngeu ba kamdon kanu kajing kata henry ka bakong san kasyong ha kamon jong upat ba nong song snong jong ko umroy konsulsi Borokawe o alai jo ibo barin ila persyang hi ya kabangin troy na kabenta ka jingbet ke jingpiang jong ki pat ba nong song snong ka ka bagadon man ong is depend ata performance of work lada ka performance of work jong ka biang ngasngeu man ong baki pat ba sa sisin yendang ai biang ya ka jing job yang bat ngadon ya ka jing trang ka jing angnon bagi pat ba sa sisin ken ai biang ya jing job yang ngadang don sibun kikam ya ka bangidai ya ka bangin le na menta ka jingbet ka jing biang jong ki pat ba nong song snong jong ka bri unyeu trep hi Borokawe na marngis ngau thu ba ka district council ka dei ka takasti ka banyada ya ka ri bar ka jai bun ri ngas ngau banong khublai sibun ya ka ri inde yang ba i jongi kapal ai ya ka district council kaban long kajing yadayeng ngaju perkat ya kata balada kam don ka diskonsil ini ijak benriu jungi ibatang sitro ilada jaslem nang ni nasla pertai namar kata ngasngau banong balada ngandang yo biang ya kalat sa sisin onang penklain susu ya sibun ki riti ki dustur ya kabangi luju praktis nadu ki pual di baman parin ngisngutu bangi de ijak beri barit pai namar kata ngasngeu banong ni don kam ya kabangin sna ya ki an ki baklan ha kabangin la ya kabangin pene ya ka kendau ka siap ka syong man ha ka ba ka syong man ngasngeu banong ijak benriu ibarit pai la dangim la ban don ya ki an ki baklan ha ka bidem syong man ijak benriu jongi tangkat nui laja mar om la ban lem ka jingya syong khle jongi ki kun kasi kharai ki kisni ba mentang bat kiwei de gejai penriu ngasngeu ban ong kane kalakta haga jing sneu jonga simet lada baru ki MDC ondang ila job biang kini menjurlang ladon ismu wat ya tang jai lu lade ban penduno ngakwa bakin don baik kasi pior kasi namar gajing ailat palat ya gajing tang jai jong kiwei gejai penriu sekajai beri kasi ke jongi kakta ya kasnam kasi